Kidkot ka House Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapok ka jingelam jong usembut Chief Executive Member haka artarik uno pra arhajar arpau kilalit banjurib ya ka jaka belabu umar pokendo u uranium haberkut ke bahap hapok ka shnong nong jri jong ka raj kulang ke bahapok uput usam ke himanong stone. Hakani ka jing lait lasaki ka jing ksam tliu ki top bo uranium balalap ru ya ka jing maramot badang shen ya ka top bathep ya ki jaklia uranium ka badan hanong ba jenrin. Haka jing lait banjurib ya ka jaka baksam uranium hapar berkut ka bajingai tang kat tu kat ni na ka shnong nong jeri layu jing tip bai ki top bo uranium laksam tliu da ka company Maheshwari bat hakate ka kenti lalap bakani ka company kelas set bat tapno da ka do bilat ya kite ki tliu kat baya ki mau baksampat la tunrong shi jaka hajan ka jaka balaksam tliu. Di imat ka don sha ka jing lat jong ka tuka jakliang tu ba kisa repair ka tang lada mudai ba adon ka jing lat be balai ki repair ka tu tang tu dengan terai lada village wat mentar bidang i ba don ki tak repair ya ki tu ki tang tu ar la tulin tu hi di bat ka jing ni nang tu pete te ngam tip chu ka jing pang ayu tem rei hadu mentar ti don sibon ki briu jongi sakini di dong kitan kanong tenger ka plang di loan kami kawa kaci ruki briu ki ba yo pang kansar don ki ba pang ayu ki ba syuring ki sentur ki yung to kan riang nang pahang ne ba kaji hadu mentar ru ibon ki kamtam ki long kami ki brang yo kendung ki yung to ki yo ka jeng pang ring ka ba ring ka skap pang tepok tu kibun bakim lak yachu ni ka Maheshwari company nakaleng jonga pumurang ba snong jong kanong jiri ba haus nem arhajar shipau kiwan te kile ya kane ka drilling ban test ndrei tang hadin arhajar khat sau ba kila khang no ya kane ka drilling jongki bat ngilap ngisem menta ba ya ka tliu ka sar jongki ru kila sen bat nakaleng jongki jongi ki trai snong ru ni pensisa hi ba ya kane nadu arhajar khat sau hi ba kila khang bat i company hiru kamdan shu ni bat kila mi naga ikada sai bagi khang no ti kata gadau te ngimla ban ong ban juba be e fi namar ba ke ga ba kila dep ya ka drill te gi ngiyo i ya ka sabut ka satarang ni ba kidon ki mau bagi yo te ki yo hitong kum gitu te na ke gadau ru ngi kham jubak sha yang i ba kila i no ya ka drilling jong atau kini ka company Maheshwari ka panjigbet jongon seni kila yo imat ya ka jingbet ngamtip hausna mayu ki yo tenrai hakapor bekiwan ki samla nang ni berman yang kenduk yang sepo office tengah rak lengok ngongkai kata Maheshwari company tengah sapet ikut kislah ngalap bakata ke Maheshwari company kedai ke ba ai kontrak ke UCIL lagi ke UCIL ya kata company bukan wan banle ya kita ki prospecting banle kita ki no reki bekuntar-ter bunan page mtan ayu tenda hadian de kiwan yathu gini ki samla ki omba kiwan ki kali ru ki bahe ki lakit kita ki mar ki baki yo nang ni sampel ki baki kit ta hadian ngala wat jing tip nang tanggal pensange no dengan pensange no kita Maheshwari committee namar kelawan ke komplain ni kita ki nong sonong hakata kapor te hadian ni tu imat kila sange no ta hadian ba kila ino bat kam pentrikap yo de tip ye ka hima ngiru gila sisin bala khang hi naka district council naka himalay lay ni khang bai amar kita jakar kila khang tok district council ka khang te ku ngiru naka himar ni khang bai nimsha shu bana Ya kani ka jing ksam tliu uranium haberkut daka company Maheshwari lale haus nam arhajar shipau bat hadin usnam arhajar khatsau kani kala sangi ban ksam tliu uranium haberkut bat wablei habaya kran ba usembut CEM ba ji merthong ulaya tho ba ka jingle jurib hakate kasni hanong jri ya ka jing ksam tliu uranium daka company Maheshwari kalong hadin balayo khobor bagate ka jingle ya ki top uranium lale tang ban test ya umar bat andala dep ya ka kam la set ru ya ki te ki tliu ngila wan jurip mentas ni sene sapo nongjri jaka ba drill
kata company Mahesuri ngilalap hi ka drilling tambalong ka jing drill jongki kalong tang ban test bat kila tap de ka ka thliu ka ba kila drill hang ne hapo ka nongjri men da ka tika jing thmu jongi banwan hang ne kamut banwan jungo hi ka de ne namar ngisio itang haka kut kubor haka kamut ngi nakaleng ka kids disingim don ngimhun na tadaw ngila wan jungo kerpang hang ne rengkat bat ka jingnya don lang kirang basnong menta pat ki kiban sa don kam naka konsil kemut hadin bangila ra ya ka report nang ne insa don kerpang pat ka jingnya keren hapo isi Ha ka baya day bat ka jing keno baka don ka jing light air na kitop batep ya uja clear uranium uba amarthong uloong baha ka jing let jurip ya ka tay ka jaka hanong ba jendren ru la sakhi ya ka jing long jing man jong ka jaka bala tap ya kini ki jabo uranium lawan banjingo kerpang ya kane ka jaka bala dam ya ka raw material bat jaka ti hang ti harum ngilap hi ya ka jaka baki don hi ki likit kunta tambah menta kila tano daka simen daka menta hane ka don hi ka likit lumdam don kumta kamut kimnom ta re kani ki simen mai ki ai ber khot ka don hi ngilap hi ka ta ka jisya